Nakalum rap leng presbytery bat haka KGP sinot pleng ngawan ra ikijing kublay nado yai teman besan chairman bapenjat jadi kijing seng kublay shibon teman besan iki kentien priang sngub ha bat ki kentien kerku kerdok jong pi na kabanta jonga bat ki parlok ki baywan bat nga ngawan ra ikijing kublay yai teman besan secretary jong gani ka committee ki nong sharai ke bai jengi baro ki teman besan ki dekat jong komiti balang ye pi ki long kpa ki long kimi ki samla kan thei bat shin rang padu ki hep ki beret ki bala bandon hapo jong kan ki yeng mani bat ki badon shabar bat ki biyo sngoru nang bagani ka tendong jing pen sawa ngai ku blei pi we baro aga kerteng jong utrai marunong penim jong i uji Jesus ngas ngau kemen bat ngas ngau yo men sim shikadai e ban yo i ke jing dorangkat jong i pastor dura pastor siang dia bai pastor nong si ki balong ki men bat ki kpa jonga hakakam ka jong ublei noi kerkhui pi ki pastor ki nong sharai bat di ka new nong stone district hi baro kawai kini di ka sin ka baningkong yang kumblong teman pesan ban poi ka balang lat weitang wala la don bon sin ki jing ya penbet rengenget bakani ka program ka ba ublei hi ula pasiau bangan don bat pi ka por ban shim banta ban sami ka khubor nakaktien ka jong ublei shiboni ka choir jong ka jing sang samlan ka balang non den ka dong ka jing ruai ka bakit jing mot ka ba don ru akai ka sur ki ba kraw ngajuong ba ka jing ruai ka wei ni ki jing le jong yang ne perthei ka bangin sa pateng pat ya ka hang tai ha beneng ka jing ruai ka ba khat yingi bangingin tip ba ka perthei ka dai tang ka temporary address ka dai tang ka ying shong wai maka permanent address ke yang syong ne jengi kalong habeneng ya ka bangi yai pen kre man ka sngi na ka benta kata ngadon shibon ki parlok ki bangala ban itu hang ni nganom la ban jer kerteng lu di wei pi nu ki nong sharai bat pi ki para bangai ngadon taban ong khublei shibon ya ke jing duai ba di ki jing krisyan ki jong pi yang au shakri barit jong ublei ha ki benta ba pair jong ga jing shakri ngamlong unong kren u ba jrong le ni unong kren u ba lingkot ki ba bon ki juong ngalong unong kren u ba stet bat kumta ngam jukwa hiru ban bat ya kapor para bangai bi e jonga lada don kan nu ka jingkot yang badingi ya kan kemit hakaban penkut no igini ka jinga sengelap ka khat riu terigu August arajar arpun riu kanum deishu ka khat san terigu August bat kanum deiru ka khat nyo ki jinga kendo jengi ki jinga shem jengi ki jing mat jengi ki experiences jengi mantakasngi kin ya per na ki wei pat ka bangingin ya kendo nama katang la duai na do banga mi na yeng baka ei ka bangin yo akan ka sngi kandai ka sngi bat ka met ka bakhat do ban pensa jingkan mau biang nadu yang au bakren badingi ki yo sngo ya ka ktien ka jong oblei para bangai bi jonga namar kata ka jingkot ka bakrau ka long bangin yo sngo biang ya ka ktien ka jong oblei namar ngili yo sngo palan ya ki ei ki bangim dei ban yo sngo ngili yo i palan ya ki ei ki bangim dei ban pej ban ngila perkat palat ya ki ei ki bom teishu ya ka perkat perdan jengi ka kita proverb kong baka jing yo sngo ya ka ktien ka jong oblei kalong ka jing pen kia ya ka do baro unong ruai shemen simu ong henrius pakat pra tang syapang u Jesu ai ngan yai ruai halakarta jing sius pa bom jukun yanga Reverend Dr. Billy Graham uong it is possible that we all have the Holy Spirit and it is also possible that we might not be filled with the Holy Spirit kalong kabala bangi baro ngi don yo men sim khoi bat kalong ru kabala yo ngimpat dap bat ngimpat shlei dau men sim bakhoi kabenta ni kaktien jong oblei ka kitab u Joel lenong kabaar ka dekat kabaar puwei kitab u Joel lenong kabaar dekat kabaar puwei wat syapting ko pakari tos ngobha bat tule kemen naba utrai ulale ya ki bakrau ka kubor ka bakaddo ban pen kut no igini ka jinga sengelap revival ha lat weitang jong ka new nong stone district along oblei onle ya ki bakrau ngini tuai klem mami atrai nganom la bat nginom la ban le ei ruem ngayeng hang ni tang ka jing pen ko ngu bat ka tendong jing pen sawa ya ka ktien jome ai ngin sngo bat ya ka bor jong ka ktien ka jong me hapdeng jongi
keren atrai ngi kloi ban shashkor. Ngi wan shikani ke jinga seng, ngi shong haki ying ki sem, bat ngi don ngi jaka ki baper jong ka dong ba ka shnong lat waitang kat shabakani ke jing sawa ka her. Halaki jong ki jinga kendo ko pa, ki jinga shem ka jing em, ki thma ki bari ka jing mut jing perkat jangi, ki ba amdan manu ba yo iyengi, me yo iyengi. Keren atrai ngi kloi ban shashkor, melong bat men yai long ublei ujongi, haka kerteng ujis ngi duai. Amen. Utrai unle ya ki bakrau. Ka jingkeli ki ba mi kalong. Ki mo kita ki bakrau. Ki ba ublei udan ban le biang hapedeng jongi. Ki mo kita ki bakrau. Ki ba ublei udan ban keren biang yangi shimet. Ya ka yeng ka sem ka jongi, ya ka balang ka jongi, ya ka district, ya ka ri ber ka jat ben reu ka jongi. Ki mo kita ki bakrau. Ki ba ublei udan ban pen kan mau biang leng bau prophet Joel haka bangin pen kutno ya ka ni ka jinga sengelap. Kane ka jingkeli kalaktik bat kalaplu haka dono jengki kon Israel haba ki yos ngau bau Joel uyeng ban yalap utrai ulale ya ki bakrau. Para banget bi jonga ublei ulasay maino prophet Joel ban yathu lupa ban yalap bat ban penken mau yaki kon Israel kiba shong snong haka hima ka basyati ka bakadei ka hima Juda bat ka hima ka basyati kadei ka hima Israel. Para bangay biye jonga ublei ulasay yo prophet Joel don nemsniu don klam don jingsha ring mrau don thma ki barok ki biang haki kon Israel ki ba shong shnong hakata ka nongba ka bakrau kari Juda balei don kam ban pa prophet habam don jing dunaru balei don kam ban yalap ngasngau kemen bantip baka balang bat ka snong lat waitang kalayo snau yau Jisu bat baka kerteng u Jisu kam deisu ka barang temai hang ni ngawan menta kami hang ni tang sa syuban penken mau biang ipi namar ngidon ka jingpang shim sting ka jingpang klet ka jingpang banle bom sunyau bat ka jingpang melen ki kon Israel ki sngo ba ki biang hake ke ba ki kmat ki yoi Henry kim yo pat ya ka jing bam krunno ya ka jing a dei jong ki bat uplay Joel don kam ban pen kan mau ya ki kon Israel ba uplay on sale biang ya ki bakrau. Para bangay bi jonga balada pikwa ong Joel bantip ya ki bakrau ki ba ublei unle biang hapadeng jongpi ublei udawa ningkong napi ki kon Israel ba pinle katu kani ki baranda pilala banle kita ong ublei ngan sapen pau ya ki kamba ki bakrau ki jonga hapadeng jongpi. Para bangai bi jonga ngam kwa ban bat ekapor ki don bun hendreng akwa ban keren ni ki arteli ki bakham khmat ki ba ublei udawa ni ki kon Israel ba ki kenle bat ngasngau bu udawa biang nangau bakren bat nangi ki biyo sngo ikak tien jong ublei bangiru ngingin le kalenong ka baar kadekot ka bakhat ar khatlai kani ka ka ublei ukwa iki bakiken le to pai hanga de ka donut baro bat de ka ba sha jingit bat de ka ba yam sngosi to kat ila ka donut te om ilaki jankop to pai shautrai ublei jong pi. Para bangay biye jonga nakani ka nakot ngis ngotu ba ublei ukwa iki kon Israel bakiken le bat kata kalong ban wan pai pat shaka jingya day kabajan bat ublei. Come back to where you are, come back to the basic. One pai no shaka jaka ka ba pipi day bandon one pai pat shaka jingya day kabajan bat ublei. Don ka por ka history ba ublei ulay alam ladi ki kon Israel ulalong rishad ding rishad o
ulay alam yaki, ulay ale nagabanta jongki. Henry kalapoy kapor hakani kapor Joel. Ba ublay uladon ka jinga day ka kham jingay bat ki kon Israel. Haka ba kilaya la ka jong ka jing yo i. Kilaya la ka jong ka jing kwa. Bat kilale kat ka ba ki snow day bat ki snow bit kum ki briu ban le. Bat kum ta ka jinga day jong ki bat ublay ka network hapadeng jong ki bat ublay kalanang telot ka banang ya ki sngi bat ki por. Ai ngo ba ublay usayo Joel ban ong one pai pat ublay udang ap yepi ublay udang pen kre ban priang sngo bah biang yepi ka jat ban riu bala jit jong ublay one pai pat sika jinga day ka bajan ban ublay para banget bi jonga ka jingkeli na ka banta jong ikalong ka bakumno ka jinga day jong isimet ban ublay hatung idon hajan yo ublay ningi don sa jingay no ublay hatong idang snowbang na ban ruay ban duay ban pulay kaktian jong ublay bat ban kiw sa kijinga senglang ni don kamban perkat haladi simet kabakumno kijinga day jongi ban ublay ngila ban start ngila ban klan ngila ban riuspa ngila ban yolo di kanam jong ka pertai baro henry ngide ban ken mau igini kaway bangilong tang katanat ban nginom la bale ay ruem ladang ngim sno hauding sawan ngilong tang kado berta ban ngim la ay ruem ladang ngim don na kakti jong unong tau keu one pai pat sika jinga day kabajan baru belay ngila ja lenti hagajing mot jing perkat ngila ja lenti hakir kompet pikir kom yo i ki jongi ngila ja lenti hakijing yo snow ki babon bat ngila ja lenti hakajing a day ki jongi bat ublay nong ruai shaman semu ong ngawan pai yat mon syu nganai ngala sentuat ngala urman kapor shan yanga da kabor jong me atrai ngawan pai para bangai bi jong angam tip hadukan nungis ngotu bangi don kam banwan pai ublay udoa ya ujona ban kala ka bamut banda ujona ula kala ka bamut ka revival kalawan hanini be udawa yang au bakren udawa yang igi biosyo bangin IT temai ka jingim baka jing kala kanwan habalang kanwan haying kawan ka imlang kasalang kanwan ka rui bat ka jat benriu jingi ka bala terkong ka bala ring swai ring snot bat ka bangayoi ngila don satrai jong karyat ban ngidon kamale ay ban yen no nangta bat ka jing pai kmat jong ki priu kalong syaka balang ka bada nyu priu baem o bala mi pat na ka jing tep padu ban yai im Siki bang jukut kun serong aurea usno ya kador jong kejingan pai Lukas long kabakatsan sa puli ula yolot ka jingim jing smo bahala yolot kilak percay la yolot baro henry di kat anda ula poy hasen sniang bau sa kendit benreo kadai ka jinga sengelap ka bakraw yo hasen sniang bau ong yaladi uklem ong yanoro kadai ka revival ka baplo how kon serong oria bau nong ngan yeng nang ni menta kanyan lay pai shalai pa angko pa ambil dor sa bujang kot yang au kun jong ne long yang tang syakri haga yeng jong ne ila im haga jing im tang jong ke jing pa yang akan diterai yang akan diterai bakal ke jing sengelap mentang kemiatkan long pen long no yang tang syakri uberit jong me kotrai ke jing kot ke jong Joel lagi kon Israel ban wan pai kalong hakilai benta kabaning kong da kabayam sausi ya lagi pop kabaar da kabasya jingit bat kabalay da kabakat ya kedonot ijiu kadika tradition ke jongki habadon ke jingji abas ngausi habayabrio kijule lai teliki aka kabaningkong ki yam ngausi ban peni syaka imlang kasalang syaki paramarjan baki ngausi ikan mau ikan Mary bat ke Martha haba uyap upara jiki Lazarus kiyam hadu sausngi bat ki ong yu Jisu la yutung kabaar ka bagi kile kalong pan pen isya ka pertai ya kadak jang jing sngosi ki sya jing it bade kini ngius im David haba ikun jong ui si tom jur
Naka Bathsheba ngiken mau bo tre bam tre di tre sum tre sat upen shitom ya kamet upen shitom ya ladi pan pen ngausi namar ke jinga kendo aga jingim ga jong bat ka balai ka baki kile kalong gitar ya ka jankup jongki kisum da udupei ke Mordekai ka por jong ka Esther ban pen I sya ka pertei hadu kan ni ngas ngausi ngayam ngasya jingit ngatari ka jankup ongo blei yo Joel balada ki kon Israel menta ki don kamban wan pai ngalangia ya ka jingle teneng ka bashabar ngakwa bakin kat ya ka donut te omshu ya ka jankup jongki nam kwa ringi ka ni ka jinga seng bengine teneng tang shabar Rei bashabar jeliu jong ka donut jongki kandon ka jinga chem ka batamai shimet badu blei para banget bi ye jonga kumang ngam tip hakanu ka condition pidon mantakamit bat phim tip yang hakanu ka jinglong ngadan mantakamit tang mangi shimet badu blei ki batip ya kata am jula ban klet iwe parlok samlarang ba haki snem gi ba kham slem la phone yang aku ke janmit breu batrikam ba biang ka kamai ka kaji la khot yang aban wan siyeng banang la lek siyeng ngala phone ni ubang la don jan yeng jong ong pastor nai rung pi siyeng si songkai kali ulawan bangile songkai kali ngala lingo bangai kendu men syau de breu basnga ju pelung henre kata ka janmit bangai kendu badu ula raiko ula tangyong ula terkong ngong beli yo do kani parlok Syabuun keren ula yam kata kapor. Boruang pastor. Wat nomor keben yang angan yetu igijing jonga. La sita yo mentang klem naik terai. Ngambang bambang di. Ngam nang tia nang dem. Ngasu kuslai ngasu tension baik. Ngong ke igijing jeng pisam lah. Boruang kasamla kabanganga iit. Kabangalamut ban engage no. Ban pendep ru igijing tok syongkurim. Kensan ka pelat no yang baru orang ngapat ngepedang ke doknut nama la slam ngila yayat ngila yayat bat kum ta pesong aku aphin duai nama kani kejing kendu jonga ngalaya duai baru la kham phumut phumat khendiat andang ngila songkai kham slam ngong yu u phiju poi jinga seng bahane em uang ma pastor la khat sau snem ngam ju poi yang manisyu ngam jutip su sanu kadan ke jingkang yang mani bat jiayu apa yang mani ngabun kam melitur nak kawai ke jelas sakawai nak kawai ke ri sakawai namar urius pa ubiang kam biang jam ngong yu tau perlok samla lada pisha jingit namar ke jingit kut nok ke jingit dari para bereu pila ju sya jingit nem pila ju pep train nem pila ju bang bang di nem hawala de kut ke jingit dari baru blai kabakum kata kam ju chia kabakum kata ngim ju sngau lele kabakum kata ngi sngau kum kabiang haba kiai kim biang shu para bengai bi he jonga kabakum no ke jingit dari jongi baru blai tip nem baka jing yat lenti kaba jirong tama pertai kam day nalat wi tang USA jing yat lenti kaba jirong tama ka pertai ang wi rustat kadai na ka jabing jong ubrio haka donut ka jong ubrio nakani ka jabing haka donut lanu baka ta kaktin jong ublay kaba ngalayo snow kan boy ban shon sharp haka donut jong ka jong ka jing khot kaba kraw yang abadi panuan pai pat sekat jinga day kabacan panu play kabaar panembat ay kapor lenong kabaar khot khat son khat reu to put ya karon sing haseyon to pen kentang ya ka jingsha jingit to khot lang ya ka jinga sing kabakerpang to lum ya upat lang pen kentang ya ka jinga sing lum ya ki temen lum ya ki kena bat ya ki badang bun ai ba unong let kurim un mi nala ka kamera bat ka nong let kurim nala ka pulit kai ka ba ublay udawa ka baar uang ba anda pelawan pai syanga ka baar uang wan sya ka jing pen kentang kot ya ka jinga sing ka bakerpang ka jinga sing ya lap revival jong ka New Nong Stoin district kalong katsan kan riu tarik bat kalong kerpang sisin sisnem nginam yo syu la simbenai nginam yo syu hakani kesnem tang menin bat mentakasni
Kadi ka jingaseng baka komiti kala tuai kala penkre. Kala wad iki nong kren. Pan khot yu pait lang syakani ka jingaseng ka bakerpang. Ublay ula patay lupa pabin yo Joel. Baun ong iki kon Israel. Ay ka jing penbana. Put ya ka ronsing. Kareng jang ulang sama. Pan penbana sinong. Bagi kon Israel. Kin mi na yeng nasem. Pan wan siya kaduan ka bagi lasna kerpang. Pan syong ka jingaseng ka bakerpang. Kalong kumangitit baje. Panyo jing pentip je ayu. Long jing seng ni yap briu ni yato. Kadon kadak jong ka jing pin kan mau. Kabalong da kabaje. Hakapor ki kon Israel. Kiput ya kareng jong ulang sok mo. Kim ju kamput madai mata. Kiput baha ka senem jubili. Henry hang ni loong. Bagi laput ya karonsing. Kajing keli menta kalong. Manu banwan siya kata. Kajing seng kabakerpang. Yano in court. Kiba kum gino ki delegates in court. Kiba man syong hakata ka jingaseng kaba kerpang. Ang kaktian jong oblay ki temen ki day bandon hakata ka jingaseng. Pait para bangay yop hiong ila temen nila rang ba kam day syu yingi. Kaday ki samay ki kena kam day kam ta. Ukot yingi ki temen. Nang ta ukot ya ki kena. Lumlang ya ki kena. Kiday banwan siya kataka jingaseng kaba kerpang. Kaba kams ngau tenat kalong. Wat iki badang syukaru te. Ki badang bun. Lesing laban ong arbanay lay ni siteng snem. Kelung madang tum dang ra akti. Ong Joel baki taru kidan kamban wan siya ka jingaseng kaba kerpang. Kumnupat siya panggi samla. Klem don kentin samla kani kadekot. Joel upendon kam na kakentin. Unong let kurim, kanong let kurim. Kapamut kumno. Kajingmut jong ublay kalong. Baswa, bausamla, bat kasamla, kinrung sa kakerdan, long kimi, long kapa. Shwa, baki samla, kin pendep ikajingat ho, syong kurim. Kin mi nalaka kamra, kin mi nalaka pulit, kajaka penkre yaki, kidon kam ningkong yaka jing pen kentang. Kajing pen slek, kajing pen temai bor, kajing pen kerpang jong oblay. Hapdeng sibon, kijing bom kerpang syu. Balay ukot yaki siya kajing pen kentang. Siya kajing pen kerpang biang sa sisin. Namar ki im hajuda. Ki way pat ki jat benriu ki im hangta. Kinong mani balay tau ki im hangta. Kinong lek suit lek bertong ru ki im hangta. Bat kapas ngosi kalong. Baki kon Israel, kilaya le lang. Ya baki way paki jat nyam kilele. Kilaya ai jing kenya belai tau lang. Kilaya mane belai tau lang. Kawai ka kejat ki ayo belai. Kawai ki kejat ka ai ka pertai. Bat kata ka jing penito jong ki. We are the chosen one of God. Ngidai ki belajit kerpang jong belai. Kalasa satang kesenrong. Mdan ay isu hapo. Nado kapor uparo belai lajit kerpang ikon Israel. Hadu kapor jong Adolf Hitler ula pelajim kerpang yiki. Bat hadu mentang yoi. Baka map jong ke Israel. Kalong tangku minala umak mat ka pertai ka bakrau. Henry Kim Nut penki ya kani karui. Namar kidai ka jat benriu. Kabau blay ula jit kerpang. Wan biang syaka jing pen kentang. Ngan pen slek yepi. Hakata ka jing seng ka bakerpang. Ngan pen kerpang biang yepi. Ngan pen kobor biang yepi. Bahang no pilet. Syano pidon. Kapertaikan tip. Bapidon. Yo blay. Ubaim. Para bangay bihe jonga. Jonga New Nongstoin District. Habang akaperkat siya pang gajing kerpang jong kikon Israel. Ngapet sila ka jong kari ka jong Ngam julaban kelet kaway kapor. Kini kisnem gibalit no. Ngalit doon kam siya kaway ka jela. Bat ngalasyong di siya highway dukan rit harut surok. Baru tahu dekar. Ubasyong di dukan. Ula keren yang anak hindi. Wong yang amewan na eh. Ngong yu ngawan na silong Meghalaya. Bandang ilaya keren kum tahu la Aisyah yang Baru ula po samraki. Ngong balay mi po samraki. Oh, uang silong Meghalaya, uang alawanteng. Ngaperkat, baun kan mau iki tourist spot jongi. Kilom kiwa ba itiang, kiksad ba no rempom. Nganang perkat baun kan mau iki kita kijaka ki bapau nam. Uang man hakasin ka bangawan yu kejat silong ngam jula aklet. Bangayo iya kejing bon jong ki hing mani.
Pada kijing bon jong ki Kristan, a Christian state. Ngalas ngau pumut pumat. Bang adon jingai nala kajong kejela kari kajonga. Ki briu pamlong Kristan, ki tip bangawan nakajela kabatip yo blay ubaim kabangilong ki Kristan. Kata kadi kajing kerpang jongi. Nawan pai nga song flight. Najan poi gohti. Kasudan kajing keta kamen sem jonga. Kabangas ngau bangayo ile de kumbabaha kayet. Ngong ki briu kim tip. Baka ni kajela kajongi. Kalasa satang kasinrong kajing kerpang kamdon syo. Syanu kari tip briu tip lay. Syanu kari ka buram ka akor. Syanu kari ka hok ka sikentin kamdon syo kajing kerpang. Ngilak ham yo i tangi kajing telot jeng kiway. Ngilak ham kedau tangi kajing duna jeng kiway. Ngilak ham ya tuk khana tangi kajing jot jeng kiway. Ngim ya don syo iki aka ban ya tey kalong briu man briu jengi. Si senti ngiyo umau, ngiyo siap, ngiyo uranium, ngiyo doyong, ngiyo lot kespa mariang. Ngaju perkat bengisong janjong lum selong. Ngaju ong kadi kejaka ke kerpang palat. Ngiyo natural AC. Mdan kam tiet air conditioner, mdan kam tiet fan, ngiyo natural. Rekum balong mentah. Ngam tip hi ayu syakani kari ke jongi. Kajing kerpang jongi kalanang kenria no. Na pedeng jongi. Nado kejingnya day para judge benriu ngila paria. Ha kejingnya day para banget ngila paria. Ha kejing sngau la paria yang i. Bat ngem don syu kejingnya long siteli. Badu blay ku aban khot biang ru yang i. Bangin wan biang sya kejing pen kentang. Nado na yeng kejing lengkar ngiyo i. Hadu ke imlang kesalang. Kasyong siir, kasyong smiit, aki imlang kisalang. Kajing bom syong ngansyu, nayong nadu sor, hadu nong kendong, kalalong solan sar, kijing di penbuat, kibala penjot i kajing im jeng kisamla, kajing bom yok kam yok jam, kajing yo itay kajing dum, kajing do jeng kremen, kat siapapai, kadaw kalong, bangim petsyo sa ujisu. Wayulong kapa bangi syong kai, gentleman, riu sempang, Wang pastor, hakini ki ars na mlalag na yedi siya. Piyo ikom no, yakani ka generation mentah. Yakani ka spas nem. Ngong mama piday riurang ba, piken piyo ikom no. Wang yang ngayo i bakaday ka disposable era. Ngong disposable era mut kom no mama. O namar pidang kena nganya tu ipi. Wang baka jing im jeng ki beriu hakani ka riga jengi. Kaya rengkat kerdantang bat i paper cup lani i klat plastik i pela plastik bangi di ni di sya haying yabriu lani haying kawai ngong batai si mama badu keren da gejing sngok ya huang ba gejing im jengiru kolong tangkat ta baba use and throw ngilek kaya ka jingem samla ngilek kaya ka jingem ki kon gikti ngilek kaya ka jingem jang ka lawe ngi use bat ngi throw ngi pendan kam bat ngi bread kata kadai ka jing kerpang ka jongi nga shifting baya ka pliang ja jongiro and sawan ban shem na de ki weipat susatamu klem klen bakla Baladang ngem kendet benriu kum ki kon jong ka jing syai ngin salong kinong tong bagi nong thoding jong nere jong no kawai kasgi idan kaman pejingai pat kumu pastor nga keren ni kene ka jing sngok ya ngilabe sya ka kamat kayo i pat ki jing sngo ki alam yingi wan biang sya ka jing pen kentang sya ka jing pen kerpang jong ublay bangi dan si sayo ublay baem baki balang jong igem ki snong jong igem ki kon jong igem bat ki tep yo ublay yo sisya pada bangai biya jong atang sispa arpaungut haka kamra ka bahaneng kalabiang si pausngi ki pen kerpang yelade bat kimi nakatuka kamra ong ka bible lapen kala hongpong ya kani ka perthai ka jongi naka spas nem siya ka spas nem tang si spa arpongot kalabiang haka jingpen kerpang jongki ban mat ika jingpen sle ika jingpen kobor kada do ba kim ting syu ban fies ika jing yap ika jing im jongki siap ting bangi im ki sngi baka perthai kapen kala hongpong ya ki kon jong ka jing shai ka perthai ki jing sngo pa bat ki spa jongka ki pen syok biet bat pen keladur ya ka jing im ka jongi nau babha syau besneo
Para banget bihe jonga. Bleu khot ingi bangin wan. Ban syong haki kijat ke jongo. Baunwan ban jengok biang sa sisin ni ka New Nong Stone District. Ya kinang syarai ki kon ba ka balang. Ngimtip kay ka ban dia shibet. That is at the twinkling of an eye. Ka jingyap ngadong ipi. Ka yeng ay klip mat jengi. Yay klip mat. Barok ki kemat jengi ki long kum ni. Hai tu ipor bangimpoi perkat. Ka bakut kala ban lap yengi. Men kini katayo ngawan Women's Week Sherry Boy Sinot. Kabalang malakam jingay na nong po awan keren. Mengilami por miet bah. Ni poy ni kibenta dam site. Kutuk surok barang thamai ban yak ki trok heavy load. Barang sina thamai ka sorkar ban num yak chun jingking. Ni yak suki bat ikon jonga arngot. Kaya bangidang yak syuken san ngayi kini ka trok ka bahe rangkat berkeluat kawan wrong side. Kawan persya ika kali jonga. Nga penyeng ya ka kali. Nga konyot ya ka hon. Nga kabrip ki kemat. Pada kepor bang kabrip gi kemat ngayo ya ka senduk mediap jonga ngadang don jing pen krek ngadang don jing perkat bangan le sibet kata la syai kata la sisngi la sem tayo la sem banai hendeng ngayo kini ka kali hajing kang jonga katur bat ngaptip ngasu yo sngo ga jing break ka bala jubo jang ta katrok kala li senrut ka footpath chata siliang bat kata ka bait ka bayat na jan kala syuang you're very lucky dan bak palat tang itmet bau blay udang kwa ban penim para bang ngimtip ka ege banjia blay kwa kam judan ka sibet badu blay kam judan ka syai menta ka ka jing penim ka jing pelat ka jing penkhia ka jing kerben ka jing job ya ki syania bat ki bawan pai show artli ki ege bau blay onle larangin wan pai bat ngin wan syaka jing pen kentang ka baningkong ong dekot ka bar pusau lenong ka bar te an pendap iki tiar do kau bat ki jing diang sok ken slay da kawan bat ka umpniang ukau ka umpniang kawan hang ni kilong ka dak jong ka jingkerku ubleyu ang anda pilale yakini ki artli ki pen kre ki tiar jong pi ngan ai ka umpniang ukau bat kawan ken slay bat pinum kerdu ai ruem para bangai bi jonga ngajus ngutanat gitu kucing ruai. Thank you Lord for your blessing on me. Ngadon jing bam halor miet man ke step man ke sngi. Ngadon juti haki kijat ki jonga. Ngadon sopti hakamet jonga. Dang don ai bangan dawa. Tang ban syu aingu ya metrai. Oh para bangai bai jonga. Lada uni ublei. Ula ban besar tang daga mana sau pau snem hari klau ki kon Israel pi perkat unum la ban besar yangi. Mana ki bam ya ka mana ka baka translation juga ka ong what is it ka ai kata pilik bam restoran one waiter kwa ayu ba ngakwa ka jing bam ka bakerteng ka ai kata ka di jing mut jong ka mana ka do ki kon Israel ki bam ka ka mana ka bahap na medeng ki jan jong ki klem manrim ki klem tit jan thamai ki klem tit juti thamai namar ki bam ka ka mana ka bau bleu pendap yaki habiki ya keri klau. Lada ula ban besai ke kentai nong serafat tang sikamu purau bat kendiat kom peniang hau kelong. Laisnem tam kenem seni hos Samaria. Pi berkat unum la ban pendap yengi. Lada ula ban besar tang san teliki kepo barli bat ar teliki dok karit. Ya kisan hajar tang kirang ba. Kam don jing kendiat ru bau belai un pendap yengi. Nilayat yu COVID arsnem duna. Ngangai try don pihalat baitang ban ong bakadon kaying kabasya jingit bam yo bam. Ngiya bam maringkat. Ngiya maringkat. Ngam juya ikum kutu kesnem. Haat ngiya kendo ikutu ke jingyap ke jing sngau si bam la syuban batai. Hendai ke bas ngau tanak nakawai kaliang perkalong. Bang ayo iam dan barius pa am dan beduk. Ngiya maringkat. Lada ini para marjan jengam yo bam. Ngila ya ailang ngila ya raplang. Dan bekerduk bam. Ublay upen poi ke jing kerku. Nang no dan nang no. Kumnu bangim la ban snoto. Mat ka jing adwai jing kibriu ka por corona piken mau ka ngi adwai. Ngi adwai ka jing laj luat. Bau blay un pelat no na ka lockdown, un pelat no na ka jing syak set slung haying. Kalong ka badai ban yo elai tray ban yo elai school ban ya pendep iki kam ki jam la tha ka song ying. Hendai anda blay la ai ka jing laj luat. Ka perthai ka klem laj luat.
ลายล้านกับประเทศกันละเละกัดเองกับกว่ามันเละแค่เองกับกิมนูดชิวบันเละมันชัวฮาบชายมันตากิละนูดละเละร้านมันงี้กับเป็ดนี่ละชุลองตั้งกินองริงวิดีโอนี่ละชุลองตั้งกินองเป็ดกายเงียบละเละเย่น้ำมันกิบเรียวกิละชุลบันเละอยากเองกับสเนียวฮาบชิดฮาบชายกิดักจังก็จิงกดเนาะกินกิสงีกิจงีบางสงบางอีไม่ได้ชุดสงีขัดดูkalau dia ke extra time kau boleh udang ai yang bat yang ni rekat ni boleh uangan kerku yipi kat ado bong nong ruai shaman semu ong nyau jing kerku jeri ki barok lada pila don bala don namar ayu bala le do boleh ubreu usa haga jing lengo kabar bat kabakat do ban penkot sendan kau boleh uangan le ong kedekot kabar pulai kalau nong kabar Bat on penhap ya uslap api, uslap uba syua, baru uslap uba kado, hau benai uba ningkong. Kidan bon ki kon Israel, kiba syong shnong ake hima Juda, kiba dairu kinong rep. Kidan arjat ki jing duai, ki duai syaban bet you sembai, bat ki duai syaban ket you so. Kabalang hari lum kasih bat jantia, kala duai ya uslap. Nadu arajar lai pin pe ke history jong ke KGP assembly arajar lai arajar saw arajar san ki balang ki la duai ya ke revival haka arjar rio hamairang ban pen kre ba uslap revival unhap bar une uslap ubaningkong ula pen mi sla shisha ula pen spe yo sembai haka leng ke rilum kasih ba jantia jongi nadu na ying hadu askul hadu ying mani ka jing ruai ka babang tam atrai pak ri Bible. Pidang kan mau. Kaying mani halat waitang kaslay. Kaying mani new nong stone bagi time west kasih hil kaslay. Let sa jantia pelit sa riboy. Yos go bet ba amdan ju jing kerdo ay ruep amdan jing leng akam leng kajam amdan jing lam wir spa lam wir pau kwa bitang ban sakri yo blay. Namar amday tang ba umensim ublay udon. Handai umensim ublay ula slay. Baraba ula slay ula ailang iki badan hajanro. Aku kapor ngakan mau. Ngatrai le deme wan rong no kani kapor. Kepeneng na do na kendo. Henry tang hapo arajar henrio. Kajing sarong kalakup yangi. Kajing sengau krau kajing kwa burom kalakup yangi. Badai tang mga kat mga amdon syu. Pikan mau je ayu arajar nyo. Saya perkat. Sibun ki yam arajar nyo. Bat kim yam syu namar ba umensim jong ublay. Terai borba si opeleng jingi. Hendak kiam na kapan tahu nong ruai pertai. Bat saken mau ru arjar praji ayu. Kijuk kipat ba kiba syat. Kijuk kipat ba kiba len. Ya kekerteng kejong cisu. Arpaus nem mentah. Kai kabangingi dan kampan le. Kalau day kapor bangin tuai yo slap ubak kado. Yo bau jisu ong gemu ong yo ding dembur une uding usi pensap ka kendo bade ka sbo jangka ket no yo ne uding ong utu nangap ko kenrat ai lat yang asamenta sisnem ngan ti bahasa dong ngan ai ngan ai sbo ngan ai dawai bade da sei so samenta usnem ngan ket no yo ngisa kut tang hauslap ubaningkong Ngisa kut tang haka jingjer ngam. Ken mau parwanget jangkan New Nong Stone District. Katalang usaitan kan sakejap iki jingjer ngam jongi. Ladang ngem say no. Yakiso kijong umen simbakot. Ban penkut ngan yatu kanai pi. Yakaba barok ngilayatip. Haki spak senem kat kandai spak saupo. Layalam kai kakenhun peli pastor. Sa London, England. Ban lek pet yakaying jong Reverend Dr. John Wesley nong yalap ubakraw nong tokot ubakraw layalam si boss kita kena puli pastor layalam du tau nong hikay kilarong na do kamar sidja siya do kamar sangkay bat komta siya do kamar tiya anda kila poy ka kamar tiya uta uwe kena samlabo puli pastor ula keliyo tau nong hikay kadak ayu katay kapapaw halentang sar kabadan hajan palong jing tia jong John Wesley. Ong tau nong hikay katay kini kejaka kabau John Wesley udem kosio banduay ya revival ha England
ban duai ke revival haka pertai habau hian ban yalap bat man ka por ba wan phaying men step men sngi men miet udem khosiu hado beki dak khosiu jung ki sa dak haka lintang umla ban khu ban sa jing kan mau bau John Wesley ula duai badu play ula juba be revival kilelek phai no shabos nekile poi baro habos ja we khna puli pastor dong hikai upha bi khna habos uligwa itu khna samna urung biang hayeng John Wesley na do ka masjid ja kum to ka masangkai upoi hakam rathia jong John Wesley uyo i yo tau samla ba udem hakaju ka jaka ka ba John Wesley udem bat udwai tau samla bat uni nong hikai la let ngap i jing dwai jong tau samla ba ka jing dwai jong tau samla ka ba ong kum ni do it again Lord do it again Lord start with me le biang sa sisien try le biang sa sisien try ya ka ei ka le au John Wesley le sedang nengkong nanga badu tau samlau badwai uday Reverend Dr. Billy Graham haduk ke jing lek no ka jangu wa ngalah kemen bangala pendep kumni ngan lek no para bangai biye jonga kala biang ingin duai le biang sa sisien try do it again Lord ada ngambakala ka Presbyterian Church of India kapan kre ya ka ar hajar lai pau kajing rakhi kajing dap sispa arpusan snem kajing wan jingo umen sim ko ki revival hamaira pangasgo mentak ladon kajing pen kre naga bentak ni kajing tu ngam tip ka kajing pen kre jungi langin dang yo i ningim yo isu kam menta ka de kajong abat kajong fishimet bad ublay ulale on yai le ya ki ei ki bakraw ha kajing im jungi ngini pendem kajing duai Syab ngilek no si yeng ngam kwa pan slam ngilek yo ngoi ko khubon adu men miet men step men sngi bat mentah bat ngidon ke jing seng bat ai ngu yu blai ba ke jing don jing hang ni ka de ke jing pasiao ko jong u ka de ke jing khot ko jong u ban yo ngoi ka tien jong u blai ba udon biang ban le ki bakraw ling ba ka New Nong Stone District ling ba ka Mission Evangelism Revival Committee leng baki para bangej hau podu sam jeng New Nong Stone District udan biang ban le biang ki bakraw ban yo i ka jingwan pai ki mensim ki bakodor ki angel habaneng ki pelong praise and worship om dei namar bang la snaying thamai ning la thiet kali thamai henry ki angel habaneng ki tem ki doi tara ki rwaya ro ha baka wei ka mensim ka wan pai badu ong ngamon baka wei ru ka mensim kan janno ula pen kentang ula pen kerpang ya ki kon Israel ya ki shispa ar pungot ya ka balang ka baningkong ban ngek bau kwa ru ban pen slek beng ya ki balang jong ka New Nong Stone District bangin yo i ka jing kerku jong ublai ha ka jing im jongi bat kam tam bangin yo i yo slap ngek badan sibona pedang jingi ki blama de ka jing pen ki mun sim khoj hatu tang ka jing don ka labiang ubili grahamu ong idon kami ka jing dap ba de ka jing slay ka jong u ha ka jing im ka jongi nganu pen slam gani ka por en kwa banai tang kendiat kapor tang kendiat second in penjar-jar ya ledi in IT thamai la jong jing im pila ban syong ma di parlok jong fi pila ban syong ma gi bahayeng bahasem jong fi ken mau anda kapor ngi ban let no ngin hab let marway ban habang ngin yang hakmat jong o ngin yang marway ban ama kata tungin mahat yu jisu jing im jing ken jing seng ban jisu long ulok bakodor ulok bakodor aga jing im jang ubam ju thia lam ni sam thia uba khmi ingi hebangi rung shapo ban ngi mi shabar kindiat kapor aga jing jar